Kejingyo jing ujor bakawai ke bar jala na ki jaj Benriu Nepali ka bekerteng ka Sri Jana Gurung kala yo ban thiet jaka na ka kong Eltimai Pariat House nam Arja Henriu kala penloi ka seng samla madan reteng ha ka sautare uno pra Arja Arpusau ban lej bu da ka jing tho show Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council uba penyat sing siem rengkat ka jing dawa mau dei bantu kelar ya kani. Hakajia keren bat kilat pathai kubor bat Nelson Kharkongor President ula pentip bakani kedai kesien ke beningkong bakum keseng samla kala lap badon kum kini ki jingyo thiet jaka bian hapo jong kesnong dagi bar jela. Ula ongru bakajing wan ya kendo bat u Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council ka long ban penbor yu u bat ka KHADC ban lei ai halor kani ke jingyo thiet jaka dagi ni ki bar jela. Ula benrap baka jingyo thiet jaka dagi barjala ka long ka jingpen Kenya ka Meghalaya Land Transfer Act ka bamana persya ya kum kini ki kam ya de thiet jaka hapadang ki bam de riu lombat ki barjala. Barjala ben thiet ki jaka ani khndo apo kasnong jong ka ting ti mila lap bingila syam ba kidon katu kan itali ki long yang ti nginem pau ko teng ma ba kidon ki jinglap na kalyang ki para pagbahi ng sesyon bikilalap ke bat ni la kan paru hai ba katkum ka anhi chom ka ndit ka ba nrio nang tare ba ha ka bede ba ka Meghalaya Land Transfer ka regulation ba ka sandai nyupra ka syamba ka dei ka jinglong bi an ban thiet ka jaka ni ka khndok siap ka bahak apo ka jaga jongki tribal ani ka tribal land te ni pau ba ka ni ka jing jo na kalyang jingi minta kasien mai ikermen ba na kalyang jo council kin kmi pat kin sim ya kata ka minta ka kentiban kin pej ba kin ya tokit ba kin aru ka jing bisa ka ba khu ka suba ba ka ba hokru nang ba kanya bet ya ti ha ka bide ka ju song suk song san ko song ngan ha song thao kham tam e na kam ta kalawe hi jongki jongi ki bide hok ki trai muluk na ba kat kum kani ka ani ka along ba kila ya persya di kerman ba na kalen konsel ru kinchim kya ba kila ong ru ba na kalen ki kila kloi ban ya dan betalang ni bakin pej akan lor kini kapang bakin pej perman bakin ya buddi ni ka kang ba kalong ka biya bej bi anti ban yo ru kata ka jing sangai sno ti kani ka bangilap menta kasi ka tang ba ka tu ni tali ba ka jinglap ni ngilap ka po sno jong ladi menta sien nrei kumba kala don lupa ka an ni kemen ba dadadon segin gini dulu po wisnong ndri ba ndri lumbang ni jinglap bumtang kanti long kanlong kata ka message ba kumba silong no ba 6 aila than yeki beriu bana barjala bikin thiet jaka ne kin thiet jaka bikin chongne apo kari si jongi ya ka ba menta ka jinglap jongi nakalen jongi ngilap kumba laiteli bat henre nang ni smart ngin dang persang hi bangin ya lenti ba ngin ya budien biang ha jing ya lenti jingi yo bangilap biang sok kumno ya kabahdian saya pentip yang syaka bade ya kebor jokaan ni sania ha nong kebor jokaan ailat ba council badling ba ka bade ka tanat ne ka snat rekam jongka bakan sim ya ni ka sinjam kang ba kinyo ba kanlong biya bet ya ti ba aba gede ki balong ba persya ya kaan tinga try ka anhi kan sim ya ka habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f ha ka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia
ka nutrition bakam bhak ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya